ka kunhun ki samla ka sengsain hima sima ka Indian National Congress Naka Nongpoh Constituency jong ka them ribhoi kala ai ka jing shakri ka babhatam e shakila not ki basha lenshop hakane ka khlam jingpang covid khat khandai ha ka jingja basosi jong ka jingyap jong ka wei ka Longkmie ha ka snong pahamri o prangut ki samla hapo ka shatri jong ka Nongpoh Block Youth Congress Committee kilalej ban Iarap snolem shakate ka longying dakaba kila Iarap ban penpoi ka medyap shadu ulum jingtem hakaba kate ka Longkmie ka bakerteng ka kong license khongjo kaba na ka snong pahamri o kabadei ka balayo pang naka khlam covid khat khandai bar kala khlat no ha ka jaka sumar hanigrem mau diang diang shlong ha ka khat pratrik ujamang arhajar arpuwei ha ka por janmin kisamla hapo ka jingelam uba las marngar komu presiden bat ki balapong shriak da ka jingsop yada PPE kilara ya kamet jong kate ka Longkmie shaulum chingtep balang jong kate ka snong ha ka por khandai baje minmit banle burom khaddu habayo banekran bat uwei niki para jong kate ka Longkmie uba rupayan khongjo ulo ong bo umla khlam da ai khublei shaki baro ki dukhot nongyalam ka seng samla congress na ka Nongpoh constituency bat ka jing khublei ka lekar pang show MLA ka Nongpoh constituency uba meral bonds im ba deiling ba uteu nong mikmat ba wat hapdeng hakane ka jing sosi bat ka jing du jing kermen ban pendep ya ka jing on tap ya ka met barangsa jong ka te ka Longkmie katkum uba las marngar presiden ki samla ka ribhoi youth congress ulo ong badei ka kamram jong ki samla hapo ka kanhun banshim mi ka jingkit khli haba kiwei ki sha lengshop haki babon kini ki jingja daga ba Iarap ban penpoi shaki jaka ban on tem bat ki donru ya ka jing shngain lengba ka wei na ki doktor nong sumar ka bala kershan ya ki daga ba penyo ya ki te ki riam jingyada ban light na ka jingya bet na ka te ka khlam jingpang daga ba ongru ba ki donni ka jinget ka bas khem kumba ki bor district lengba ka deputy commissioner ribhoi district kila pensha ya ka kendon kumno bantep iki balayap ha ka te ka khlam covid ka khandai Harin bangila mat ini kajing duno ini mendingi ke bang kerik kensan mengilai persang banuat iki ponok perjor sini Simon ban Iarap te iki ponok perjor nakliang ke senong nakliang ke balang ilawan miet mentristom ban Iarap preng jong ke miet preng jong ke dum ban Iarap wan ti dengan teliu te hadin nakadau jong ke jing thai ing telok jong ki kem semla su banwan te kumta kilawan pau kilaw kerpat kilaw persang banuat Iarap nasidang Simon ndrei ublei ubastat uyo i ke jing jar ke jongi kumta ulakan tu i kam sim jong i meral bon i budai unong ikmat jong ka Nongpoh konsti man phalem ya kini ki parlok ban Iarap ya ngi ke ying man pendap ya ka ne ka met ka basa ban tep na oni lu jing tep te aku juga por ngasim ke jing ai khublei sai sin pat ya i meral bon ba inang la ban trestom inang la ba Iarap lem ya ki wei ru ki bani kendu ya ki wei pat ki jingpang ne ki wei pat ki jing jar la kalong hakano kono gedur to ublei una ai ka bor ai ka jing start ka jingpang hai kaliang ga jongi nunga kaliang jonga kumunung yalam jongka youth congress jongka riboi berkawai pat menta ka singi nyuan hangne ban ya don bentalang hakane ka jingja ka basusi ka balajia pu Nongpoh constituency lengba ka jingya don lang jongki youth assembly youth congress jongka Nongpoh constituency ki bedon lang hakane ka singi bomenta baga jingjia ka basusi akawei ka snong lengba jongnu COVID-19 ibala simno ni ibala khlatno jongi kong license khongjo te lengba ka jing bom don ka jingya don bentalang jong snong ki thau ban lengba ka jing kerpat jong MLA ban khot ingi ban don bentalang bat ka jine ka snong ka thau te na kaleng ka jonga kum presiden ani kumunung yalam jong ka youth ngala khot lawer ikinung yalam badi ki samla gi jongi ban don lang ne prangut banyak penpoi ya ini kong hai ini lum jingtap lakum lum no ngilayat ya kan kelenti ke ha ke jing jenjar lomba ke jing don lang bat jong blei ngilala ban penpoi hang ne bat ngiru kum kino yalam kum kun samla jong ka parti kongres wala da ngilong kumno ngingit scam bahaya kan ke jingpang kum bangilatip bat kum bala yo jing pensyai lengba IDC menen ka singi ong ba sin bala tap hopok senduk lan sin bala don kata jing sop jing spine napok ki hospital ki bofer kam don shu kenu ke jingma na kata kadau ngiru bomban se ngiru ngisim ya kata kebala pensyai da inong yalam bahmat dong DC bat nong badi MLA jungi bala yo ai pensyai parabor awe dei bat kane na kata kadau ngingiwan hang ne ban Iarap ya ini Longkmie badi ka ying kasem hi bro kawei badi masoban air ka jing khublei ka bakar pang ya kini ki samla prangut ki bedon hang ne bat khamtam ya wei samla ibala khot lawer ban don lang hang ne ki samla rilang ibala penlum penlang ki di samla nyungut banyawan lang hang ne
bat sai wei pat wei samlarang ba bedon lang hang ne bedon bentalang bat ngi kita ngasnga pon pun pa ujur sungu ko ba sikade e gajingla jungki bane don benta bani ap dadu mene men step hadu mentara janmit hadu benala ban pon poyo ne lung tep